Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Jumai uba Khlad bor uba hadu henreu point sao kat kum ke Jingkhih Richter scale uba la khnyo bat pinkindit ikiba bon kinong song jong ke Jajarkot district jong ke ri Nepal haga lai trik unai wing haga por khat wei lai fu ar shiteng senia kat kum kitolong khubor na ki polit leya tho ba uniu Jumai uba henreu point sao Richter scale udai ubala khi egi benta balong set ngi jong ka Jajarkot ha ka bakala donru ka jing tua jong ki yeng ki sem bat ka jing yap breu ka balakot shaka shispa lai pu ar ngun kumpan shupen kin mau baka nikam dei shu ka sin ka baning kong baka ri Nepal kan mat ya ka Jingkhih Jumai ka bajur henroi ha usnem arajar khat sanru ka Nepal lingba ka Kathmandu kala sakhi ka jing pra bat hap ki yeng ki sem naga jing penjulor jong Jumai uba Khlad ha ka ba palat khandai hajar ngut ki men sem breu ki la Khlad bat ka jing do nong ka ba ki phau hajar bat ki lak kelor tingka la ongru ba uneu Jumai uba khi menta udon ka jingjingai ka ba sanspa kilometer na Kathmandu bat ki breu ki ba shong basa hagani ka shnong kidang yo sngow yo no Jumai tang bo umdei uba jur hadu kata-kata la ongru baka jaka ka bakhi Jumai ka dei ka than ka ba bon bha ki shnong rit bat ki jaka balong lum badala khenkelum kidan hadu shilak khandai pho hajar ngut ki bre ki ba shong basa hagini ki shnong rit haga be dei bat ki ba mensaw la antat ba kinom duna ya ka shispa ngut kat ba bon na ki bre ki ba la Khlad la lap hagi benta jong ka Jajarkot district ki ba kinthop ya khandai pho hundreu ngut bat lai pho hundreu ngut na rukum west district bat ke snong ka basdang ningkong uniu Jumai ban ki ka deya ka badatip kum ka rami danda la ongru ba yiki ba mensaw la penkit no shi ke jaka jing sumar ha Jajarkot na ka benta ban yo yiki jing sumar ki ba biang hagani ke Jingkhih Jumai la sakhi ba ki breu ki la hap ban shusa shabar hapdeng ke jing kriat na ka daw ba ki yeng ki sem jong ki la pra bat kat ki bala ban klem hakando makano ka por